him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Ka Jingpule na ka sithi ba Nyngkong uyo anis ba khuj ka le nong ka ba ar ka de khot ka ba khat ar hadu ba khat nhiều nga tho api ko khun chunga na mare ki pop champi alama ba ka karteng chung u nga tho api ko long ka pa na mar ma phi thu yauta ubaladon na du basdang nga tho api ko samla sam hoi na mar ba phi la job thiaw yo bomman nga tho api ko khana rit na mar ba phi thu yo kpa nga tho api ko long kpa na mar ba phi thu yo ta baladon na du basdang nga tho api ko samla sam hoi na mar ba phi long ki ba khlan bat ka ktin ublei kaya sa happy bat phi la job thiaw yo bomman hey wat ye ka parthai ne ki badon ha ka parthai la daw no ye ka parthai ka jinge kupa kam dan hauta naba kata baro ka badon ha ka parthai ka jing kwa brai ka do bat ka jing kwa brai ki khmat bat ka jing sarong ka jing em kam long na kupa henry na ka parthai bat ka parthai kan cha no lem bat ka jing kwa brai jong karu henry uta bale e kamon jong ublei un em junom các tiền trong trai kasam ka ba khandai phu han riu to ki beneng kin shat kemen bat ka parthai kan kemen to ai heu trai phi ki kan hon ki jai ben riu to ai heu trai yak ka buram bat ka bor to ai heu trai yak ka buram ka karteng jong u to ki beneng kin shat kemen bat ka parthai kan kemen to wan ra ka jing tarwa bat to rung shiki phalau jong u to mani heu trai ka jing i pheng ba khu jong u to khnyu hakmat chung u ko parthai baro to gib nengin chat kemen ba ka parthai kan kemen to ong ha ki jai ben riu trai ulong us im ya ka parthai ulapan scam ha kanong rem jongka un sabishari ki pai ben riu da ka hok to gib nengin chat kemen bat ka parthai kan kemen ka Jingpule na gospel ba khoj kat gom Lukas kala nong ka baar ka khot ka balai pen riu hadu ba saw pho la don ka wei ka nong i thul pa ka ana ka khun upanuwel na ka jaj asher ka balat men bha kala im henyos nam pat lau tunga hadien bakalai poi kha poi man nang cha kala sa ri kon thai hadu bakala dab prapu saus nam karta kam jumi na ka temple bat sngi bat miet kalamane yo blei da ka jing sha chen et bat ka jing duai te haba kalawan lap ha ka chahi ka khlep man kala ingo yo blei bat kala kren shaphang ukhun long ha ki tu baro ki ba khme lenti ya ka jing suspa ya ka Jerusalem enda kila pendep ya ki baro kat kum ka ahan utrai kila lipai she Galilea she ka snong jongki ka Nazaren ukhon long ulanang san bat nang khlan ladab da ka jing start bat ka jing ai blei kala shong sa ha u ka gospel jong utrai